Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills ha ka 17 tarik u Lber 2023 ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu jong ka sorkar ban ai jaka sah ïa ki jaitbynriew Harijan ha ki jaka kiba hap hapoh ka European Ward. Bad na ka liang jong ka seng ka la ong ruh ba ka sorkar ka la dei ban pynkynriah noh kloi ïa kine ki briew kiba shong ba sah ha them Ïew Mawlong sha ki quarter, ym shuh ban kut tang ha ka miej jingïakren. Liang jong ngi shisien pat ngi wan hangne ban kren biang ha ba ïadei ka issue them motor. Te ka issue them motor naduh 2018 bad haduh mynta ka la jan poi sha 5 snem. Te ka MDA 1 ha dep lei. Te sa ka MDA 2, mo, first gear mynshuwa ki ïaid. Mynta da ka second gear. Kin peit kin second gear kaba ki thep mynta ka MDA 2, ka speed ne ka suki ne ha ba ïadei ka issue ba dang bun bha kum ki seng bhalang ba ngi dawa na ka por sha ka por. Khamtam eh ka them motor. Te ka jingthaw ïa katu ka committee ruh ngi kwah ban kylli kein kito kiba thaw ïa katu ka committee hangto ban ïakren bad ka sorkar na ka por sha ka por, hato uto ki dei hok ne ma ki ruh ban ïadon bynta ban ïoh ïa kita ki jaka ba ka sorkar ka pynkhreh ïa kito, phi tip 400 na 300 tam, to ngan ym explain than ïa kata. Hynrei kawei kaba ha ïing buh ïa kito. Lada phi ong ban ai ki ka jaka hapoh European Ward, te ka jaitbynriew jong ngi ngan ong ïa phi ba bun bha ki khynnah nongkyndong kiba wan pule nabar, kiba wan skul, kiba wan college hangne hapoh Shillong, wat tang ban wai ïing ym ïoh. Te ki thied pat ki dei tang kita ki nongtrei, ki dei tang kita ki government employees mo, ba trei ha kino kino ki pher, ki department bapher bapher. Ji dei ha ka por mynshuwa ba ki Khasi jong ngi kim la treh ban trei ki kam sar, ki kam netai ha. Te mynta kine ki shu pynksan hangta. Te na ka liang ka jong ngi kum ka seng ka long ba ngi la thait ban shu peit, ban ïakren tang ha ki media ruh la sngewmiah. Namar kawei kaba ka jingleh sorkar ngan ong ïa phi la 5 snem la leit, mynta ngan ong biang ïa phi MDA 2 second gear. Ngin peit ki issue ki speed ne ki suki ba ngi la dawa na ka por sha ka por. Khamtam eh kiti them motor hangtei, kawei kaba nga sngewkwah ban ong ïa phi, jingshisha ka Hima Mylliem balei ruh ka shu sngap jar, ka shu ailad ha ka government kan leh katba mon, kan pynïaid katba mon. Namar ka jaka hi ngan ïathuh hok ïa phi, ka jaka ka dei jong ka Hima Mylliem. Haba nga dei u trai jong kano kano ka jaka, ka responsibility ka dei kham bun kan dei jong nga. Hynrei kaba sngewsih ka long kumta kein ba ki Hima Mylliem hangtei ruh, u Syiem ruh, ngi shu shong hajuh, ki myntri ruh shu shong beit tang hangto hapoh office. Ha ka por mynshuwa haba ong ki Syiem, haba ong ki myntri, te dei ma ki ki ban leit lada don kano kano ka jingeh, ïa u phone u hajar, ïa u paidbah ban mih shakhmat. Hynrei phin peit mynta ngi ki shu ai ka tang tu pisa 2 klur ki sngap noh jar. Ha? Hynrei kawei kaba kham sngewphylla ka long ba phi i ka jingjia ka jong ka jingeh jong ki paidbah jong ngi khamtam eh ha ki border issue. Ha Mukroh. Ha? Peit haduh katno mynta ka government ka pynlut ïa kito ki ban ai security ïa kito ki Harijan hangtei. Ha? Balei katu ka parking haduh mynta ka kam trai da ka cantonment? Naduh ka por jong u Syiem tu ba la khlad noh, sorry, ym dei, u don u Syiem la, sorry, ngam lah ban explain ine. Naduh ka por jong u la ïakhun hapoh High Court, ka por ka court ka dang dei hapoh Assam. Hynrei mynta nga la ju ai jingmut ïa kiti ki Hima Mylliem, balei phim ïakhun biang ïa kiti ki ïew parking? Balei ba ka MUDA ka wan kam trai? Balei ba cantonment ka wan kam trai? Ha? Naduh ka Syiem jong Francis la dep ai hapoh High Court ba u ong ba katei ka jaka ka dei ka jong ngi. Hynrei kitei ki sngap jar jar haduh mynta. Kim nud ban leh kata. Ki leh aïu, ki lum khajna na paidbah, ki lum khajna na kitu ki nongrah kriah, ki nongrah shang hapoh ïew. Ha, ka tender kaba 1 klur shi snem. Ha? Phi leit phi buh sha kata pisa. Phi long myntri tang 10,000 tulop, phi don Scorpio, phi don ïing lai saw building. Ha? Batai sih ïa nga, phi ïoh pisa nano? Ha? Ngim pat kwah ban kren ïa ka jingshisha namar ba bun bha ki bynta ba dei jong ka Hima Mylliem la lut, ki dieng phin peit la lut, ki ïew la kut. Shano ka pisa? Te katu ka 2 klur nga kwah ban ong ïa phi ki la shu pyni ïa ngi ban long hangta. Te ngi ruh ngi shu ap mynta 2 snem ngin sa leit phi bad phi ki media, ngin sa leit sha Mawpat. Ka dei ne ym dei kata project, lada ym ta mut ka la dei corruption, ngin sa kyndang leh ka donkam baroh. Phi, kane ka kam ka la kham jrong. Mo, namar ngan ong ïa phi hangtei lada nga la long Syiem ma nga, nga la deh ïa kano kano kaba long illegal, ïa katu ka fine nga la pynjah noh te. Phin da leit kylli shaphang kitu ki jingïadie sop sop ki UCC, nangta ki don ki jaka ba ki die ym dei tang hapoh UCC ruh. Phin da leit nangtu napoh ki thaiñ Byrni nangtu, ba don Long Rom Ashnong ki Garo mynta shakhmat shatu, shatu ba don tu ka dam. Shatu ruh ki dieng jong ka Hima Mylliem la ïadie lut de. Phi, ngi shu i Hima Mylliem tang hangne hapoh Shillong, khmat jong ngi ngi leit sha ïew ngi i ki Hima Mylliem. Ngi ong dang sngewshngaiñ ba don ka Hima Mylliem. Hynrei te phi leit ki area jong ka Hima Mylliem don shuh ra. Ha? Shu ong ba ngi la dep ban ïakhun ïa kitu ki issue mo pat kein, ba ki kylliang ïa kitu ka jaka ruh kynmaw ha ka shnong Umshing. Ha? Ki shna ïa katu bad u, ba ka District Council ban shna ïa katu project, ban shna ïa katu ka um ban ai ki nong Mawlai, ïa kata ka um ruh khlem poi sha ki nong Mawlai haduh mynta. Ki mut ïa die sop sop ki ha ka shnong ki ong ba pyni ka jaka 36,000, hynrei katba ha ka shnong ha ka pata ka don 20,000, 16,000 ki die tuh, tuh haduh shi klur na ar klur. Hadien katu ngi la leit ai complain ka DC ban ym shah ban register ïa katu ka jaka. Te lada ngi kren shaphang ki kam hima, ngi kren shaphang ka District Council em. Ki dei ki bym ler hi. Namar balei ka control government, ka sorkar kam don hok ban ktah ïa ha ka jaka ka schedule jong ka District Council. Ka District Council kam lah leh ba start kano kano ka kam khlem ka jingtip jong u Syiem. Ha ka jaka jong ngi hynrei mynta ngan ong kumno ïa phi. Ngan batai ïa u. Namar ka pisa ka kren kham jam ïa kiei kiei baroh. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi la thait ban peit ban kren ïa kine. Te ngi shu ong ba ïa ka sorkar nai pyndelay ruh ba ïa dei ki issue thep motor. Wat shu ong ban shu pynbieit ba shu ïakren shi ïakren, ïakren shi ïakren, leh ïa ïakren shi ïakren. La thait, wat phi ki media ruh la tip, la thait ban leh ban sngap. Ki hima Mylliem ka lah ban sei kot jaka lada ka dei ban fight hapoh High Court, ka dei ka jaka jong nga te. Ha? Hynrei kawei ba nga kwah ban ong ïa phi, ngam tip shuh ïa kine ki minister, ngam kynnoh ïano ïano kiba don kti hangtu, tip balei ki tieng ïa kti khar motor. Ki tieng trai ïoh ba dang pat don ei ba hap leit Delhi kari kari ïoh shah trap shathie ruh kitu ki, kata ruh ka lah ban dei ka jingsyier jong ki ïoh ka shu mutdur ma nga mo. Ka lah ban dei ka jingsyier namar ki hap leit Delhi 24 hours te hap rah bul. Ban ïa pan pisa na ka central government. Marang thiew hapoh Delhi u sik u bun. Hynrei ngi kwah ban kren shai beit, ngim kren ïa kata ka kam pynshit kam kane, tang kawei ka long ba ngi la thait ban sngap, ngi la thait ban kren, ngi la thait ban peit, ngi kwah ban i ba ka kam kan kren kham jam ïa kane ka sorkar pat tu mynta. Second, first gear mynta phi ïaid suki. Mynta phi thep second gear phi mih tu. Mut phi dei ban leh speed ki issue ba dei ban na mynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ban dei ban weng ïa katu ka no entry ruh kaba don hangtei namar um don jaka u nongkyndong jong ngi wan die jhur ba wan kylleng kylleng. Kawei kaba kham sngewsih ruh nga kwah ban ong ïa phi ba ki thie katba phi dang buh no entry hangtu, katba phi dang buh ïa ki pulit kitu lei ki im ba heh, ki ïaid ba heh hapoh surok, wat ban ïaid ma ngi ki Khasi ruh hangtu, 7, 8 baje mynmiet hap ïaid pynrit. Wat mynsngi ruh ki leh ba heh ki tieng te. Te ki thie ki dei kiei eh ba phi kheiñ syiem, ba phi kheiñ ïa ki kum kita ki khun khatduh jong phi. Katba ïa u jaitbynriew la jong uba dang ïap sha ki border, u jaitbynriew la jong uba tang ka jaka ruh ban shong um don, ïa ki thie pat phi wanrah ïa ki ha ka European ward. Na ka liang jong ngi ka seng ngin pyrshah beit. Phi ban pynshong beit thik tang ïa kitu kiba phi, kiba dang don ha ka service. Bad da ki la dep na ka kam, kam don hok ïa ruh ba kin dang shong sah hangne, phi wan na ei ngim tip. Te ma kane ka dei ka jylla jong ngi, phi wan u snem ïa ruh, I don't know, te ma leit beit sha ka jaka phi dei ban don phi. Na ka central ruh, wat kitu CRP ruh hap siew na ka state government, siew tulop itu. So ki pulit kiba don hangtu te kheiñ ma phi lada ki don 10 ngut, lada 50-50 hajar uwei salary ruh te pyrkhat phi hangtu don shift duty katno klur ha ka shi bnai ka siew tulop ïa kitu. Balei te ban ai security katba sha ki border issue pat kum sha Langpih, kum sha Mukroh, kum sha kiti ki, sha kiba bun ha, kiba ngi ïa ka japut bad ka Assam, hynrei ngim ju i pat ba kita ki pulit kin don hangta baroh 24 hours. Phi kane ka jingpynleh delay na ka por sha ka por nga kwah ban ong ïa phi dei. Ka dei tang ka kam pynbieit. Dei tang ka kam pynbieit kane. Ban shu khot beit ïa ki na ka por sha ka por ha kata ka miet jong ka jingïakren. Hynrei kaba nga kwah ban ong kitu kiba thaw ïa katu ka committee ha Rijan, hato ki dei ki don hok ne em? Phi ki media phi dei ban kylli kitu kiba don, ba long member hangtu, utu nongïalam hangtu phi dei ban kylli, utu don hok ne em lada ka sorkar ka ai jaka un ïoh jaka. Lada um don hok mut utu la dei lypa illegal. La dei be-aiñ, un wan shong be-aiñ ha ka jaka jong ka Hima Mylliem. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la thait ban ïakren ban shu peit. Phi ka jingai no entry ka surok mynta ka ktah. Peit ha, mynta kaba katba nang mih ki sngi ki kali ki nang mih ki surok ka nang rit. Ka jingeh jong ngi ki paidbah ngin leit ha sha ïew sha hat ruh ka jaka ïeng kali wat ba ngi wan hangne ruh ngi hap pyrkhat 10 sien 100 sien shuwa ba ngin rung hapoh sor sha ki ïew sha ki hat sha ki city na mynta ka parking ruh. Nai pat ïakren da kaba u ong u Dhar mynta ban leh kumta kumta, nga tang kawei ba ngi kwah ngi ka seng ngi kwah weng shuwa te. Pyndep shuwa ka kam se. Phi lada ka cantonment ka lah ban rat dyngkhong ïa kitu kiba shong be-aiñ phi la i hi ha kitu ki Jilupara ki jaka jong ka tang shi khyllipmat ka rah JCB bad ka leh beit da kaba donkam namar ka don hok te. Phi mih ka jaka jong nga te ka dei jong phi ruh nga hap leh katba dei ka lynti. Ka aiñ ka ïaid ka aiñ, kam jong U Trai dei ban leh la ka jong ka kamram. U Hima Mylliem. Phi ka sorkar jong ngi kam nud. Peit cantonment ha leit shna ki ïing be-aiñ. Ha kiti ki khap Jilupara kitu ki kyndong kyndong peit. Kumno cantonment ka leh. Kam sngap kam ap shuh. Wanrah beit ka JCB la. Te balei ka sorkar jong ngi kam leh kata. Te ba ka 2 klur ngan ong ïa phi. Kam don jingmut ban long syiem ba phin shu shong tang hapoh shu office. Kam don jingmut ba phin long myntri ba phin shu shong tang hapoh Hima Mylliem. Nga ong ïa phi naduh mynshuwa kaei ka kamram jong u syiem. Phi kren ïa u pud u sam ruh balei ba ka District Council ka ailad ïa ka government ban leh katba mon. Phi kren ïa u pud u sam ruh haba ïadei bad ka Hima Mylliem balei ka Hima Mylliem ka ailad pat ïa ka District Council ban leh katba mon. Phi sngewthuh em? Balei ba ïa kata phim da khot ïa kata ka jingïamynjur lang jong ngi paidbah shuwa phin leh ïa kane katai. Namar u syiem lada u dei makna u syiem u wan na kano kano ka pateng ba long syiem kam dei hi ruh ka property ne ka kam ka jong u, ka dei tang u tang un synshar hok. U myntri ruh ki lah ban long myntri hangto, u lah ban long u rapsang, u lah ban long u langste, u lah ban long kharlukhi, u lah ban long shibun ki myntri, ngam tip kata ruh kata. Te ma tang kawei ka long ba ki dei ban synshar hok, ïa ki synshar khadar kein. Phi kren ïa u shaphang ka Hima Mylliem. Phi ong Hima, phi ong Hima, te mut phi ong synshar syiem, mo. Synshar syiem te ma ngi ki paidbah ngi dei ki khun ki hajar em. Ïa ka Ïewduh phi kren mynta phi ong ba ka dei jong Hima Mylliem, dei ki leit peit mano ba shong ba Ïewduh. Shong Khasi ne shong Dkhar ne. Te phi kren ïa kata ka ar klur. Nga kwah ban ong ïa phi kata ka ar klur ngin sa pan da ka RTI kein. Namar katkum ka jingtip jong nga sop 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 khyndiat khyndiat ki ong ban rah noh ïa kane ka office Hima Mylliem ban shna shatei shapoh Mawpan. Ha, shu ïa kato ka ar klur ba kin ïoh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi balei ban da ka Hima Mylliem kan da ap ïa kata ka ban ïoh ïa kata ka ar klur ban shna. Phi tip ka khajana jong ka Hima Mylliem? Ha? Phi leit ha ïew phi peit ha ka shisien shi snem katno ki plie kato ka tender, ka tender ba sop sop ïoh tang ki briew, ngan ong biang ïa phi sa shisien kaba nga kham sngewsih, kaba kham i shyrkhei ka long ba dei tang ki briew jong ki MDC, ki EM kiba lah ban, namar ïa ka Hima Mylliem ngan ong ïa phi ka dei tang ka ATM jong ka District Council. Sngewthuh, ka dei tang ka shlem shna pisa jong ka District Council. Namar u syiem um don hok, kin pynkhlem syiem mynta mynta ruh ki lah ban wad daw ruh kane katai, kin ong ai nam um long shuh, ngin buh acting syiem. Acting syiem ki leh katba mon, lashai da long CM ruh wei wan rah ruh wei, te ka kam hangne ngan ong ïa phi, kawei ba sngewsih ngan ong ïa phi hangne, nga shu kwah ban ong ïa phi wat ka kot pata ruh Hima Mylliem kam don shuh mynshuwa. Jong ka Ïew Mulong. U myntri hi u da ong ïa nga, don bok ha kata ka sngi ba u wan uwei u kharmator wan rah ïa ka kot pata, nga knieh na kti jong u. Pyrkhat haduh kata. Wat ka kot pata ym don shuh. Da u myntri hi u ong ba nga ïoh ïa kane kot pata ruh dei mat wanrah uwei u Punjabi u ong ba ngi la shah leh, ym tang nga knieh na u vote ïa kato kata. Kim don shuh. Ka jingpynjah file hapoh Hima Mylliem ngan ïathuh phi dei ba shyrkhei ba. Lada nga long syiem ma nga dei, nga long myntri katne ngut, kito ki file lei mas sngewthuh ba ki la dei lypa ki illegal ki dei ba kumno kumno ki la rah ki pynjah ki file ruh. Haduh kata.